Ndah ba Paul upoi ha Antioch mau bad uperlog ju Barnabas kile jingseng hagasngi sabaton namar gede gijiu hagatu gopor spasem ke penungkong kilong jingseng hagasngi sabaton kepada hagasngi sajan kasngi sabaton kamdai hagasngi sonde kamdai hagasngi ublai kamdai hagasngi bar sabaton kadai kesngi sajan ba kilong jingseng hagasngi sajan baru Paul ulai jingseng ane kesngi bat habaki nda poe po jingseng ki yelek kum bajulek hi ki pule ya ka hukum ki pule na ka jingtho jo Moses kepada ke hukum Genesis kala bandai ki pule Exodus kala bandai ki pule naga kitab Leviticus, let's say naga kitab Jingkhen, lani naga kitab Deuteronomy. Ki julek kumta man gatayo man habalon jingseng. Baru ki pule na ki jingtho jong kinoi tholpa. Te habaki depan pule haga kam jong ki apostol gong bakat lai. Kedekot ke bakat saw katsan. Kot katsan gong hadin bagi lepule ya ke hukum bat kinoi thulpa kita ki noi lam niam jong ka synagogue kene ke synagogue de ka yemene jong ki jiu kinoi lam jong kata ka niam jiu kila yu ki ong ya upol bat u Barnabas ko paral ada pidon banong phila ban ong hagane kepor kum tau Paul ushim yang ni ke kebu usdang man keren uang kume ko para do para senam ublay jong kijiu ujit ye kejat menrujiu nado ke bahir peteng nado u Abraham Ishak baru Jacob. Bat kumno gi khon Jacob kele long mrao. Khat ar ngot ki khon Jacob. Bat kumno gi khat ar ngot ki khon Jacob. Ki shong gi sa hari Egypt. Bat hadin ki kelalong ki mrao hangto. Bat hadin baki long mrao di spa snem. Uwan ublei wan jingo. Ye gi khon jong Jacob. Ki bade gi khat ar ja ki Israel. Baru blade walamiki bakin lech shikari kanan. Kumtau blade uyalam lanti ki nado nari Egypt bakin lech shikari kanan. Sau posnem hagari khlau. Baru blade udon rengkat batki. Walada ki knyum walada ki le persyak yu blade kano blade udon rengkat batki. Hadin kita sebab kini ke baru pinlap naga Bible naga kot niam jung kijiu. Abraham don naga kitab Genesis, Exodus ke don naga nang ta kini khon jong Jacob ki balai shong seri Egypt ki don haga kitab Exodus ke badai ki kot niam jung kijiu. Kini ke baru ki don kot niam kijiu. Kumno Paul uyalap naga kot niam jung kijiu kata ada ki khubor. Kum ta hadin jong itu sapos nem ublei walamiki syagane ke ri kanan nang ta ublei uyasam yiki ya kata ke benta ke bedai kene ke jaj kede ban yo kat ne kene ke jaj kede kat ar jaj bad ublei IT ya kata how Joshua Joshua do bri ubah wan hadin jo Moses ubadeu leader ubadeu noilam jong gajat penriu jiu hakata por ki klem mo ga jiu ki ong ki kon Israel te usam mu ya kata ga benta ke badai jong ki hari kanan kene de ban yo kato kene de ban yo kum ter bat kum da ter hadin jong kita ke bro yap no ne Joshua nang ta ublei upen mi ipat ya kata ga de baro ini ki don ngene khot kene de ke bang ilap na ga jing lap jong Paul ha po yemene jong ki jiu upol lap kum ne uyalap baik naga kot niam jeng kijiu borong tik hadai mo Joshua yalap uyap
boleh permi ya kinong bishar ban sanshar ya kene ke jat ban riu ya kene ya ke jat ban riu kon Israel kumta hadin gata pinlap ya gata nagi konyam jeng jiu hi ke kerteng ke kitab nong bishar we nong bishar hadin we nong bishar we hadin we nong bishar kumta people khot ke bar ar o ke bar hadin jong kito ki nong bishar u bleu ki pans em no kini khol ser ki pans em no kyong ai ngi dos em ngilangya ye gene ki nong bishar ngi kwa dos em uban sanshar lor jungi kumta u bleu ai ye ke jing dawa jiki ye ke jing pan jiki u bleu ai ye ki us em u bogteng u sol u khon jong kish nang ta hadin u bleu u lapan kendrian us em sol u kish ba yap no u bleu pen mi pat nadin jong ne us em sol ye wei pat us em u bogteng u debit but pinlap haga gos haga ne ga lenong sorry haga dekot ba arbo ar u bleu pen mi yo debit balong us em jiki ba ha u ne us em debit u bleu ai ke jing pla wong kum ne ngala shem yo debit u khon jong jese u bolong kat kum ka dono jenga uban pendep ye ka mon jenga baro u ne u debit u de bri u bagat kum ka dono jenga ma u un pendep ya kata ke mon jenga baro na tat khot arfla ko na ke sengka jong ne u debit kene de jingilap jong Paul hasan go ngapa u ilap hapo yimene kene yimene jong jiu san go uang kum ni naga sengka jong ne u debit nang nu yo ne ke u yalap naga naga kot niam jing jiu ka bade ka bible jing menta ka bangi khot ka testament berim so yalap u naga sengka jong ne debit u blem pen mi yo nong pen em ha Israel u blem pen mi yo nong pen em naga benta ka jai pen riu jiu u pen mi yo nong pen em hagari Israel naga benta ki khon Israel but umut akan ni por upol ulas sedang ban jer kerteng yo ta unong penim baru ong kumne utau dai ujisu ta dai khot ka bar fly terteru ila baru ong haswa jong jingwan jong jisu one way udon way paru bri u kerteng yonis une u yalap shapang jong ni ujisu uang don utau wan din jenga uban sa penbaptis pido mensim bakhoi badaga bor wong yonis uba baptis daga hari utaba wana din jenga ubade Chris un sa penbaptis pi do mensim bakhoi badaga bor bakum da terteru ong ko kon Israel ko gi pajba kon Israel to tip ba shapi la pha yegene gtin jong ka jing panim thot arfanyo ko ong te kita ki baha ki ba shong basa Jerusalem ki badero ki no sanshar ya ga jai pen rejiu namar kim sham le itho ya u kim sham le itho yo e yo ta uba u yonis u yalap kim sham le itho yo ta e yo ta uba wan nadin jo yonis uba de u Chris kim sham le itho yo lemne kim sham tip ye ga surjeng ki noi tholpa ka ba ki la pule man la ga sing sabaton kemut ki jiu ki pule man ga sing sabaton ya ga kitab jong ki noi tholpa ya ga hukum jong Moses ki pule man ga tayo barpolong kim tip ya ga surjeng kim so tho kim shampang ga surjeng ki noi tholpa ke ga bo pol mo rong om kumne ki noi tholpa ge kran chipang taw Chris ban sawan Moses ro kran chipang u Chris ban sawan hare kim tip ya ga surjeng noi tholpa kim tip ya ga surjeng Moses kim so tho penban kilap ra ya ga ban penrem no ya u ta u ba ki jiu ki penrem u Jisu u bana Nazaret penban kila penrem yu kata dai khot bar phnyo kene ge jingilap jong Paul Saul and his sons name hadin jong kejing mi yap bat jimi par trai hadin ge jiyap ge jimi par Jisu hadin mo Jisu ul lek ne perthai Saul and his sons name kene ge jingilap jong Paul ngimtip kene ge snem ayu bo Paul ilap kumne tamba kita ge snem so baru ong kila penyap yu Sao sansnem manshwa namar ki to gibri ho to por sansnem manshwa kim shom le itho yu dang don chibon gibri badang im war hane ke por bo poli labro don chibon gibri badang im ki to gibri ba ke ba panchitom benyu Jisu ki pharisi gi ba ai kti yo Jisu ho pilat ban penyap yu kidang don chibon gibri im baru pol ong ha Jerusalem ki rai hi ga ban penyap yu
namar kim shom le itho yu ba udai ma u ba une jisu udai utau Chris kim shom itho yu ba deu Chris kum ta kila rai ban penremat kila penyap noi u kot at lai pok ong rei ble ula penmi pat yu ne ke bayap kot at pulai ko lai ho ar kong ba ngi permana sepi ni ku bor bha kumno ba ya kata ka jingkular ka ba ble ula kular ki kpa jingi u ble ula pendep ya kata hangi ki khon jo ke ek jingkular ka ba ble ula kular ki kpa jong upol ke ki kpa jong pol ki kpa temen jong pol gede ke jat pen rujiu ka ba le chwa jo na do ka por ka ba kile dong marau sheri jip shwa ba kile sheri jip na do por Abraham hadu bagi poi han rikanan hadu bagi yo igi jin shar no way no shar shwe no shar no way no bishar hadu bagi yo im sol hadu bagi yo debet kata de kular ba bule kular ki kai ba bule kular u kular haki bahakmi nagalanjong debet unwan unong pen im ha Israel kata de jin kular kpa baru ong upol ong ngi kani de jin ilap jo pol yumene hapo Antioch hapo yumene jong jiu synagogue bo ngi permna sepi ki pat ngalaban orang gini lek segawai ba ki pat ba ki ngap namar kim jo ngau kum ni ki pat ba apo synagogue ki ngap jar ya ki jinglap jong pol namar ka pher kani ki jinglap kade ki ba pher ho ki la de ro lek se ki bala ki don lek se balong kristana da ka por namar hajin sha u barnabar julech sha Antioch banila gospel badon ki briu ki ba hadin jong ji pensitom ben yagi Kristen na por jong Stefan ude solve penyap ude punya pol penyap Stefan ka Bible ko kini gi bri ba penyap Stefan haga kini Kristen ki bashala ben gi por jong Stefan ki ya separate ki ya kilet keleng ki jaka but ki poi shadow Phoenicia ki poi shadow Antioch ki poi shadow Cyprus ki yalap yo Jisu ta ada induk ko nong ka khat we ka khot ka khat khandai ki posher Antioch ki lap Jisu let's say kini ki bri besngap ki jilap jong pol hane ki ki dero ki Kristen tang ba kim so thau let's say ka don ka jing ya bagum da ter kala let's say ban longro ka de ka jing hik ka jing ya seng jong ki jiu bai tang ba pin lapat shegit khot ki bashrum ko ong ki don hi ki gentle ro ki besngap ki ne jing lap jong pol hagane synagogue kai ka baja pilap nda bo polong ublei ula pendep ia kata ka jingkular ka bo ula kular hagi kpa jingi ula pendep ia kata hangi ki khonju haga bo ula penmi pat yo Jisu sajisin pat na ka jingyap kumbala tho haga kitab sam u debit une milong khonjunga hani singla pen khai me bat ter la besau kong shapang kata ka bo penmi pat ke shapang kata ka jing penmi pat na ki bayap bat bo un mi pan de bayap banom lecho juga beput u ong kum ni hakmi ngan ayo debit ngan isne yo sembah jong debit ngan isne yo debit kamut no nagalanjong debit unmi une u khon jong debit u ban sanshara ha ka khet jong debit u ban sanshara ya ka jai pan ri Israel u bleu lo pami pat yo ne u Jisu ban Nazareth but u klem lecho se ka jingput u klem yap shu ta de jing lap jong pol na ta on na margata u ong ro hagawai ga sam hagawai pat ga sam menom ino yo bakho jame ban shem ga baput u debit Ukraine ha ka wai ga sam o menom sha yo bakho jame ban shem ga baput ta de jing kren jong u debit man shwa baru pol yo lap ni por no debit na jing tho jong debit ka de kitab sam baru ong u debit hadin ba ula temen ula yap ula yothya bat lagi kpa jingi bat ulet chiga jingput henrei uni u Jisu u ban Nazareth yo bo blei ula pami pan nage bayap u klem let sho chiga jingput kamut u klem yap sho to tip na margata phigi kipara ba uni ubriu bada uni ubriu u Jisu u ban Nazareth la yalap shapi ya ga jingma ya ki pop bada u baro kita gi banget da u baro kita gi banget kin yo e ka jingsan nagata baro ka ba phimla pan yo jingsan da hukum u Moses
Kani gede khot kala khanda ga pidai ban so tho uang do ni jisu pinyo jimap free pinyo jimap daga ta baro ga pimla ban yo jingsan na ke hukum Moses kemo pil pendep ya baro ga ong Moses pi pendep ya baro ga ta ga bala tho hukum Moses pimyo jingsan daga bala eka pinyo jingsan dang da ka ba pinge how ni jisu ubadai ukris kata de ko milap jo Paul pitip ka ga jiakat bo dai lap kum ni Bible gong thot sabuat ki jiute haba kila leit no mi no na rasan ko ki gentle te ki wa sap ki gentle ki layu ki ong yo Paul bo on ya lap yang ye ne ga khten haga ne ga si sabaton ka banwan next week haga la shem te yo ki ong yo Paul bo on wan ya lap yang ye ki sa jisen te hadin bagi pai ba kila le chig yeng ka Bible ko ong thot sa pulai si bon de ki jiu but ki brio ki balapan ka la jiu ki ki gentle kalau lesi banai ki gentle ki ba sangap yo polang ne ki dai ki gentle ki balapan ke laju ki khot ye kata ga term ke proselyte ki Jewish proselyte kemut ki Jew ye ki gentle ki balapan ke laju ha Bible kasi jingi ke ong kita ki balapan ke laniam penkelaniam kemut penkelan no gentle ban no Jew kalau lesi banai gentle ki ba shong ga jingseng jong ki Jew hapo sen ko ki dai kini lesi ki Jew ki ba khot yo Paul ban wan lab yang ki syapang ni khtin haga ni gata yo kabansawan hani sabaton kabansawan kumta pipule thot sabusaw haga kumla shamte yo lajan boro kandong ba kalawan ban sngap ige jingelab jong Paul wow so ko khubor de kumno Paul yelab yo jisu nang kot niam jing jiu yelab kumne usdang na do nang tai ter usdang me nagawe ka kitab usdang na Genesis upo Exodus Leviticus jingkhen upo Deuteronomy upo shado kitab Joshua upo shado kitab Nobishar balkum ta ter kini ki kitab boro ki badan kot niam jong ki jiu ki ba dei menta hangi Kristan ka ngikot ika ka testament berim lele ka jutang ke berim ter tat hadu poi how debit hadu poi kitab Samuel menukong kitab Samuel baar kitab menukong kitab ke baar hadu pengi poi hadu ke porjung debit kumni upol ilap baru ong no ni debit uble ukular ban pemi usembai uban long unong sensyar ha Israel baru ta unong sensyar ubahir pateng na kalanjong debit udai da shisha une Jisu unong Nazaret ublei ula penipat yu na ke jingyap baru la pelong yu Chris baru try haga kerteng ju kadon ke jima bigi pop u apostol Paul u ilap kumne naga kot niam jeng ke jiu syapang Jisu u klem kenta ye kot niam jeng ke jiu u klem persya ye kot niam jeng ke jiu u klem persya ye ga hukum jo Moses kumba don ki ba mudu yu dan sibon ke jiu mudu yu kyong ni Paul u klem ula persya yu Moses ngin sapo jita hareng ya suki jaikat mana ya na gwe video show video pinlap kumno gi jiu ki persya ki ong yu po dei u bakran ben yu Jisuro don ki jiu ki pamanta ki ong bakran ben yu Jisu uni Paul de yulap bakla u khlem yulap kum yulap Jisu u khlem kai kum ka Jisu u kai ye ka weipat ka bom dei kum ka Jisu don sibon ki bri ki bawat daw ki ba ong yu Paul bo u persya na ga jing ka jong Jisu pin se yo i ba khlem persya u Paul yulap na ga jing tho jo Moses hi na ka law hukum Moses bat kum juro na kinoi thulpa kabade ke kitab kabade gen kon niam jung ki jiu baru ong ka jing e gade gane kito gi basyong Jerusalem kim sngotho syapang ka jing kren jong kinoi thulpa kito gi basyong Jerusalem kim syam sngotho ya ka jing ong jong Moses kim sngotho ya ga kubor ka Moses ku ban kren namar kim sngotho kira ga ban penyap yu bat ke bolom yo blai segi bom jikot u blai pemi pat yo ne Jisu na ke jiap bot pelong u Chris bot try ngi yo jimpen kesan tang da ke bangi ma yo jimap tang da ke bangi nge hau ne u Jisu baro kata ke bangi ngim yo jing kesan da ke bangi le ye hukum Moses u pol ong ngin yo ye ke jing kesan free tang da ke bangi nge hau Jisu nang no ilap chpang Jisu ilap
Siapang Jesu naga kot niam jong kijiwi.